Ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ka persyajur ya ka an election ka ba thamai ka ba ka sarkar pedeng ka lawanra ha ka ying darbar thawan but hagini ki khndiat singi ngi yoi ya ki artli ki ying darbar thawan jo gari India kata ka Lok Sabha bat ka Rajya Sabha ki la menjur ya gani ka an election ka ba thamai but lingba gani ka an la syak menta ban penyeso yau Aadhaar number bat ka kerteng tebut lani kata ka voter ID ke jongi ki traisnong jong gari India kumta ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ha ka jingelang bat ka jinge kendu ke jongka ka larai ba ngin penpau ya ka jing persyak jur ke jongi halor ke jingwan ra ya ki ya kum kini ki an ki ba pendu ya ka hok jongi ki traisnong jong negeri India. But ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ka yang persyak ru halor ka nongrim ba ka ni ka jingle jong ka sarkar kami ka long ka bom shongnya but ka bom don nongrim ha ka riti sansar jong gari India. Nadu ka basdang hi kung ka kanhun ni la yang persyak ya ka jing pentrekam yo Aadhaar number but ru ya ka jing pelong an lani kata ka Aadhaar Act namar ba ngisem ba kani ka an Aadhaar ka tu ya ka hok longbriu manbriu jongi ki traisnong jong gari India bangin im jarjar marway simet lani kata ka right to privacy menta sa kani ka an election ka batmai ka balasya ban penyeso ya Aadhaar number but ka kerteng jongi kum kinong tabut lani kata ka voter ID kanipat kan kini no ru lani kan pendu no lani kan tu no ya ka hok ka jongi kum ki traisnong bangin jit lani bangin simmenta ha ka bajit ya ki nomi khmat ki jongi lagalong sya ka ying darbar thawan jong ka jela lani sya ka ying darbar thawan jong ka ri India kani ka hok tan rai jongi kum ki nong ki traisnong jong ka negeri India ndai menta daga bapnya so yung Aadhaar number bat ka kerteng tebut ke jongi kan wanra sibun ke jingkrumar bat kan bu jinge yang ni ki balong ki traisnong jong ka negeri India ka balai lui namar dangshan ha ka jela Telangana ka sarkar lingba ka State Election Commission kala persang ban le egane ha ka ba kala persang ban penyeso yung Aadhaar number bat ki kerteng ki badon ha ka electoral roll dani ha ki voter ID jong binong song snong jong ka jela Telangana but hakata ka jingle la shem kumba R million ngut ki voter lani kita ki nong thap vote jong ka jala Telangana ki kerteng ki jong ki lasu ja la ka ja mtip ki ja sanuru but kawai ni ki kerteng ka ba paunam ka ba ja ka bomdan shu ka electoral roll ka de ka kerteng jong ka nong ile badminton ka ba paunam ka Joanna Gutta but kani kala penkendit ya ki babon ki nong song snong dei tang jong ka jela Telangana but ya ki nong song snong jong gari India hibar huwei but menta kinsan ka wan sa gani ka an election ka batmai ba penyeso yu Aadhaar number but ka kerteng tebut ka jongi ka long ka jingma ka bakraw but kan bu yangi ki traisnong jong ka negeri India ha ka jingma but ha ki jinge ha ki singi ki por ki banwan Justice Sri Krishna ubolong uklido jong ka Data Protection Commission hagi jugi port ulamaham lupa ya kani baru ang ba ka jingpenya so yu Aadhaar number but ka kerteng tebut ka jongi ka long ka jingle ka ba minsaw but ka ba ma hadu kata-kata namar hari India hadu menta ngimpat don ya ka Data Protection Law lani ya katagaan banyada ya ki jingtip sa phang jongi ki traisnong ki bangi ai sa ka sarkar lani ka bangi ai sa ki bank lani bangi ai sa ki we ki jaka trekam ki bangi ngi de kam man na sni ha ka jingim ka jongi nadu ka basnang kum ki traisnong jong ka negeri India ngira dawa bagadi bandan kata ka Data Protection Law ndai hadu menta ngimpat yi ya ka but menta haga jing trekam daga ni start science technology kabangi ai jing tip ki jongi sapang ila di segi jaka trekam ki bapher kabu
ya ka jingim jong u trai snong la niu nong song snong simet ha ka jingma ka bakrao nang ta sa ka weipat ka jingma ba ka jinge ka bakrao ka long la dangi pinya khle ya ka kerteng ka jongi ka bangi don hau Aadhaar number but ya ka kerteng ka jongi ka bangi don ha ka thup tap kerteng election la ni kata ka electoral rule kumno kan mo namar ka an Aadhaar la ni kata ka Aadhaar act yau Aadhaar la ni Aadhaar card la ban yo wat dau briu la ni ka briu ki basulong tang ki basuan song wan sa ha ka ni ka ri ka jongi kita ki bangi ong ki resident ti kumno pin ye khle ya kata but ka thup thep kerteng election ka electoral rule ka ba hangta di bandon tang ki kerteng jong ki traisno jong ka negeri India ki citizen te kumno menta pin ye khle ya ki resident but ki citizen te dagani ka an ka batmai ka ta ka an election ka batmai kan bu ya ka jingma ba ubriu la ni ka briu ki belong tang ki resident la ni ki basuan song wan sa haga negeri India kila ban long ru ki citizen te kan bu ya ka jing but ya ka jing keram ka bakrao la da ni ka an election ka batmai ka sedang bantri kam but nila yu iru ya ka jingma mo hagini ki kindiat snam nilai kren syapang ka jingma bagata ka an Citizenship Amendment Act kabaga sarkar kemi kalawanra bansya banlong nong song snong jonggeri India banlong price nong jonggeri India yegi weipat ki briu ki bawan na syagi weipat kiri timenta sakane kaba ubriu le ka briu ki balong tang ki basuan song wan sa hari India kilalu banlong ki price nong namar dalam peniak kle ya Aadhaar number bat ka thup thep kerteng election lingba ka ni ka an ka bangi layo menta te kumta nakanyang ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ni shemba ni dei banda ya tai banya ya gane ban dei tang bangin ya tai hendrei ni dei ban yang persyaru namar kani kalalong kajing yuroi ya ka hok ka jongi ki traisnong jong ka jela ki traisnong jong ka negeri India ka balai loi but kani ka an ka batmai ka an election ka batmai kam don nong rim but kam songnya ka kum ka riti sensar jong kari India tukum ta nagalyang ka kenhun nilai perkat ba hagini gi por gi hindiat por gi bansawan ngin senang wat gi lat klenti kumno bangin ya khun persya ya gini ka an election ka batmai kat kum ka hok ka jongi hapo jong kariti sensar jong gari India